Confederation of Khasi Jaintia and Garo People, Rimuliang Circle. Kalalej bania kendo yu Executive Engineer katanat MEPDCL Nongstoin, bania keren halor ke jingkiu pelat board ke baitang boarding, hagis nong katany Rimuliang, badru halor ke jing keno, syakle thok jongki katu ke neteliki longyeng, nagas nong ketik tau yar, bat kes nong yo nong ma, hagi nong trei katanat halor ke jing tan boarding. Ubak serbilin lingdo, Presiden KFKGGP Rimuliang Circle, habakran sekilat pathai kubor hadin ke jingya kendo yu Executive Engineer ulong baka seng kelai keren ban penbej halor ke jingki pelat port ke baitang boarding nangta ban ker bhano igi transformer ki baklem padon jingker hapo kathany badru ban penpoi boarding no sikisnong kathany ki bom padon boarding hendrai ke bas ngausi ke long bahak te ke jingya keren badu Executive Engineer laong ban nakaliang jong engineer haringkat ketenat kim don jingtip ai halor ke jingsim pisa ban penyo boarding ya ki long yeng daki balakam nong trei ketanat MEPDCL. Bat halor kani ula kular ban sawajing tip ka bamnya bat ban sa shim kamru iki nong trei la daka long kumbala kano. Kat bai ki wei pad degi mat balawan ra daka seng ula kular ban sa shim kia. Nakaliang jong ka seng kala dawaru na gitu kibriu ki bala lumpisa na ki pajba daka ba shule thok ban penyo boarding kidai ban penpai no ya kapisa lem kumta ka seng kan le daka bating e. Jongi ka FKGP Rimuliang Circle ada ngasih melawan ban ya kedua ya Executive Engineer jong ka MEPDCL halor ka jing jing nam jong ki paiba nong susnong jong ka thai Rimuliang hi bar kawai halor sibun ki man mat ka banang kong ka deh jing le thurmur jong ka office ya ka komisioner belai hagaba kidon ki loyin ki badok ki basok mereka belai jong ki haga sibenai ka poi don teng ki poi lagi pro hajaru tinggal ikran ya kena kakam akhamat jong Executive Engineer bat naglem du la kubur bagane kakam kade namar ka jing listing jong ki netar rida ulo pularu ban simkia ban pembet ni nakam nang ne sakmat bagan nom don show ka jing la thurmur ya terkom sinabilai nanta ka poin ka baar ka bangilai ban ikran kade jing sha kajing syak na thok jom ki longyeng ha ka bay dei bat kajing connect line kene ka dei kajing syak na thok jom ki kato ka dei longyeng ha ka time da ki briu jom ka office jom ka office MEPDCL ha ka ba ki wan ha kisnong ki thau da ka ba ki ong ba kin penle ya ka connection bat kilom ka bisa na kita ki longyeng Rehadian bagi lagi longging kila siu itu pisah, iklan bisa keng haga office, pun kila itu pun kinong penon kamai. Bil like jongki kami sepoi, bat haga lega jing wan potno ya ka, ya ki itu ki longging na kajing konek ikini kila, kini ying ki baca lek thok punya kila sakhet lang makiro. Dan kalian jungi kila tempau yang disukia ke bejur yang kena mat nama da kibriu jong ka office kile thok ka dia kena kam ka ba kajisha kam de ban jia kata kede ka bang ile kren ban na kaleng jong uru lokular ba umsa tembet ene kam umsa khot ye kren ya kita ki staff ki jong ki badai ban le kena kam nanta ka poin ka babut ha ka bang layo man kren ka de ka jing don kam ban ke fencing no ki transformer ki bodon ha ka thain kam tham ha ti thau yar para tan kam hor kum dom jaran ka mo thokra ka ki wi bisnom tena kalian jung ka office ka keluar ba imsa persang ban penbiang ini jing don kam bat khaba khadu e ngilai kren ha ka bede bat ka jing penyo like ye kisnom ki bom padon like ada tiga tanya jungi, kesenong lampi, kemudian senam, umpat, yang kesenong bersih, buat kiwai. Jadi setelah ba nakalian jong Executive Engineer ulah tentu ba kini kesenong kita dah ada list, mungkin sayo ya kajing penjauh lain kita kesenong. Jadi setelah hal ini bagi penting teman, bagi ini senam di panwan, ini yo ban prekam ban yok like no agi degi snong gi bangi ni la judawan ka por sa por ta kita gi degi
mat bagi layo ekran kami nasi te hadir bagi layo ekran nagali ngi sutu ba kidon ki staff na po office ki la thok ye ne ka jingle connection ki ba shim bisaru na ki login ban le thok ye ka kom le connection line hadir bagi layo ekran ngi sutu ba kini ki sule thok patwat office kam tep te na ka sengi dawa makine ki bala shim bisa na ki tingi login kide ban pon phaino ki bisa Kumta nakalian ini lah man perkara gue, nakalian ini gaseng.